Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kajing leben jo ukhun ben riu ya ka mei mariang kala long shaba palat liam kat ba ki snem bat ki sngi ginang telun kajing brat pathar jong ki brio ya ki jabo jaban kham tam ya ki plastik kala pen isat met hadu kata ban pet da ka khmat brio ha kini ki khendiat sngi kajing thea jong uslam la sakhi ya kajing shlei jong ki plastik bat ki jabo jaban ki ba per hasla jong ka wa khra ka bangoi lut Yaki jabo jaban bala bread da ki brio na kelang gishnong jong ka sor shilong ki ba kani kawa ka ya lenti banyada ya kani jing sha le dusman jong kani kawa ka shilong municipal board kala shim ya ka jingkit khlie ban khat yaki jabo jaban ki bala bread dusman da ki brio ki ba shong ki basa ha shilen ter ka root wa jong kawa khra u chief executive officer jong ka shilong municipal board uba John P Lakyang Haka jengkran berkabati CTV ulai thu bagi nong tre jong ka municipal kla persang bantong ki jabo jaban kat na ki jaka ki ba kapu shilung ka lait ban ngam shapo kawa hakikat tu kat ni ki benta kani ka jaka kata bapi ong mapi kani ka jaka haba kini ki kali ba pungkho ji tu ki nyot kimla man poi kuma ka accessibility syaratu ka portion jong ka tu ka wa kam de ka basuk ban poi di ki excavator ka ba ki ong kita ki JCB tinggi don ka jing ni atem hi ban pungkhoi itu jaka tambah kumong epi dan kita kijing te hab yang persang hi ningkong sha kali ka area jong ka municipal board kam ya tang na po municipal area but kawa khra hi kadai ka boundary jong ka municipal board bat ki bai pat ki areas ki bamde ki municipal area ti ngine persang hi banya pungkhoi kita ki nepek nya trilang hi baka dor baru banya pungkhoi ka wa kha nomor bakani ka wa hi kawan nasyati sajrong merka kaya lamba bun kita ki area ki jongiru bat ki area jongi dor baru ngine persang hi banya pungkhoi kita jabo awareness ka bandon time to time buat ki pai baru ki menya corporate lambat ni nomor ba kat bangi na pungkho ni iba ki jabo ki dang wan si dang wan tu yang tu ka bamut ba complete awareness kam don ha ki brio buat le si kim so thu ya kata ti ki dang bread ye kita ki jing ki jakhlia ki jabo ka wa Karkum ngajing ijangi ka jabo ki bun ki dei ki sunduk dok kha ki slipper ki bitor. Let's say kane kini ki jabo kimde ki bami na ka ying brio. Ne ki dur ki dar ba pi i bodi ki sunduk ba that dok kha ti kala ban kedau syakita ki nong di dok kha nong di dok lani dong long ki brio ki ba shong yo shong hat ti ngakan tu ye kini ki vendors ru ki ba di dok kha di dok bakin ya simentalang ha kani ka jembut kho jong kasar kang ba kum kini ki wa fi long ki balong very important kini ka lifeline jong ka sor bat ka tribunal ka entity tribunal ru ka insist ba wa khra kade ka wa ka baki ong ka drinking water hakat kum ka jing ong jongki ba kade ka ngimdei ban mix ya ki jing jakhlia hapo ka wa khra namar ba kade ka umdi nam taksa
na geleng ju phi lak ban ya ka fine deh i ba municipal la fine ki brio gino ki ba lap obret jebo te kane hadu katno ka trikam la yang bentahi te ngam tip ngim ai ki kusna minu ki ba report ndai ki staff jongi hi ki she bat hateng gitu ki violators ki ba pun khanya ka an bat ni da shondur ndai nga personally ngasno ba ka fine hi ka dang long ka baduna bat ngala ong hi bang ide ban kentiu long ide ban pen kiu ni ka by fine kana makan long ka deterrent ni ki brio bakin om pen khanya ka kini ki brio ki ba pen khanya ka an ni si fine na do san hajar tengka hadu aku hajar tengka shong hiki taki violations ki jongki kanyut ke ba mi nang tu ke poi hadu sab khandai drus pa khadar cubic meter di laso thu hi ka ya kita ki nyut ki long ki babun ki batut ya ke ka wa ukra ni ki si ong am ki along kadang ke ong ba berok gini ki habits ki sedang liang ki di bendon kita ki good habits di lada ki yin ki sam hi ki mbret chapo nala bat nanala ki tu chawa ukra di kata kadai kawai ma naki yin ma naki public ni ba kim dei banchu berat pathar be igin ki nyut kinyar shaka sekinala chongki nomor ki di betip baki di nala pat ki tu cha wa khra kim ngimpat bu ita CCTV tambah ki beriu higi syai ban yathu yangi ba ki don gum kita ki beri ki papun khai ka ai ki bawan dan ki ba ringi ki video ru ki pha sanga ni ki staff jungi ki pen ki kali bagi wan pun ha ti ndak la yo kem po video ting tris be ki kali number ni tris ni ki nyut ni page address jong kita ki beri ru nang tani sa toket ni salap ni lap pati ni sa fine